Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Uba marbut dekhar, uway na kirang ba nong yalam kasur ki nong maulai, uloong ba kajing bambangkam shipor ki he pulit, ki bala keno don kti ha kajing syak set yap uba Chesterfield thank you, bal kajing pan shuti jong Director General of Police ka Sarkar Jilla, ki dei ki kam, ban pen i shaki waypat ba ka Sarkar Jilla, kasdang ban lek kai yari, kum ban lek kai ches, batang ban yot the umpaja ya kasur ki nong maulai. Utei urang ba ulo ongru baka sarkar menta kelas dang ban keno yala kinong trei bakham hapo jongki ban penbena bakila kurup no iki suloi no he langrut ki pulet ubala siat yap yu ba che handrei ka tanat pulet kamnut satya ban penpau pat ya ka kerteng jong utau pulen kumta ka sur kinong maulai ka dawajur baka sarkar ka de ban wengkam ya ki he pulet baka ne ka sur kala sawaru hakeleng ka briu nyau trem bakila kersan ban persha jur ya ka ne ka kam briu khlau ki pulet bar ka ne ka sur kandang yair hem da kijing persha ya ka jing sngap menti bar sedang le yari ka sarkar loong uba marbut was long times i ba u governor jong ka Jilla Meghalaya ula express disapproval abidei ban kane ka jingsiat ya i lead Pak Chesterfield thank you te balai hadu mentapat ka sarkar kadang long adamak mo te hakaju ka poru balai ka sarkar ka hesitate ban suspend ya kini ki pulit but ngi i ba menem step ru hakot kubor mo iba mi ba u DGP ula pan shuti mo naki personal matters kejong u te kumno un pan shuti mo haba ka inquiry kadang ya kani kamla ban long bat lada ka sarkar ka ICT u kalalong no ba ka sarkar bat ki pulit sesian kila break biang ya kalo mo te ha kani kapor ka pumta ngai i ba kani ka sarkar Jilla ka kaile kasyas habidei bat kani ka issue ko jungi kumla kili na ki perlok press ko jongki menne habidei bat kitu kijing siat kijing wan ka nungut ki pulit katuka khalai trek ban siat ya iba sia nga sukwa ban ong kumne namar ba hot ka sarkar menta ka khre ban the ampja ya kani kejingile kejungi dakaba keno ya kirit kirya keno ya uta u head constable mo ba kiladap ban sis ya kata ka tersiat kejung u ban hado menta ya uta u head constable ru kim sim 8 pa perteng nging sukwa ban ai ka message kumne ba wat ya le ka syas ya kani ka kamyap kam im jong kejat ben riu kejungi ngim kwa ya ki pons ngim kwa ya ka queen ngi kwa yu king mo ngi kwa yu king namar ngim kwa shu ban island ya ki corrupted officials bandon ha ka Jilla ka jungi kani hi kadai ka bangi kwa hi na ka sur jong upat ba ban penduk pendam ya ka corruption hapo ka state ka jungi kata hi kadai ka message na kalyang ka jungi ka sur kinong mulai ha kani ka singi ka pementa bad ha ka ju ka por ba balai te ka sarkar ka penslam. Why it take so long to suspend yakini ki cops mo henrei tang 10 minit pan yu ba si kila la pan siat ban pendap ikakam henrei mentapan la sibanai tam ye kimla ban suspend yakini ki pulit te kini ka clear message na kaliang kajungi kum na kasur kino mulai bat na kasur jong kamalki erenge movement hakani ka por kamta kila khot sai kini ka rally ban protes ya ka sarkar hakani ka madan malki bat kuma pi iru nakasengi siya kasengi ngilanang yo ya kata ka momentum ngilanang yo ya kata ka support ba kipat ba jong ka brih nyo trap kila support ya kani ki issue ngi hamle baka ka sarkar kale bakala te ngi don hok bangin protes bat nginum yai senge ya kani protes man la kasengi lada ka sarkar kam a ya kata ka suspension na kamta kini kila ingut ki he punen ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat no ken ni em kumni ai ketika COVID khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam